Sasisian pan ka Balang Presbyterian Pohkseh ka pediang sngewbha pi barok ki para banget ki bayen lengba jogane ka YouTube channel ha ga bangi don na ga yeng ga kentang ga jong Trai ya ga bani don bentalang bat pi ha ga jeseng la pi don na ga yeng ki sem ki jong pi don ha ga jaka Trai ki jong pi ha ga no ga jaka ka ba pi don ka ni ka por ka ba khendiat iing yo blay ya ga jing alam ga jong ya ga jing Christian bor ga jong bawat langim la ban ya don lang kum badai ban don hakipor barok ga bela lek no kum upai lang jong ga balang ga yeng ga jong blay penban namar ki ki bala wanjia ha ga ne ga ri ga jongi ha ga ri India ba ga perthai barok ga wei namar ga ta ngila sim ye ga ne ga lat lengba jong ki technology ban penlong ia ga nega jiaseng na ga nega yeng ga kentang ga jong blay ia ga ban penher ia ga jirwai ia ga jingdwai ban sngap ia ga tien ga jong blay ringkat ba ga jiasim bentalang jong pi halaki jong ki yeng ki sem bat ha ga jaka ka ba pi don ga nega sngi ga long ga sngi ga ba kerpang ba kom ga perthai barok ga wei ga rakhe ia ga en bani ronmende ha ga ba ban penne pensa ya ga ni ga maryang ga ba kodor ga ba blay ulai hangi namar kata ga ni ga sngi ki program ki jongka ki ya ringkat bat ke jia dei ha ga ni ga sngi te shwa begin ya cheprang ha ga jing shakri ga jong yo blay ida lek lang su blay ha ga jing dwai iwan hajan jome atrai blay bu pa jong yu ba peneng namar kane kana phai sngi ha ka ba me sha yangi ban don na ga yeng ga kentang ga jame ban penlong ya ga ga jiaseng ga kerpang bakum ka balang ngiyo ya ga ban penher ya ga jirwai ya ga jingdwai ban sngap ya ga tien ga jame na ga yeng ga kentang ga jame ban penpoi ha ki yeng jo ki para banget ga yet ga jongi ha ga bakum kane ga sngi ga balang ga sngi ga kerpang ken byron men Sunday haga bangin yo ia gaban rakhi ia gaban pek ia kane ga maryang ga kodor ga ba mame blai milai bangin yo ban syong ban sa haga me bo yang i bangin ri bangin sumareka bat ban penne ia ka ku Trai kat bakum ke jingbu bet ke jome bakane ga maryang kan long ka biya dai dur bat ka jing im ke jongi bakan long ka ji Christian lang bat kat bangi dang im dang sa asla jo kane ka pathai kan rat ha bangin ya cheprang ha kane ka jing shakri ka jongi ngi dwai bangi pen kentang ya kane ka por ku Trai bahkan no ka jaka ka bangi don ngin ngau ya ka bor ka jing don ka jome leng ba jong men semakho jome baga jing shakri baro ka bangin yo i ka ban pendep kan long bala pediang hun hakmat ka khet ka jing snai ka jame shem je ka ne ka por ngi ngo ngi dam ngi pan ni ke baro ha ka katang ka jong Trai unang panen bai jong U JIsu Khrist amen ta ka ne ka por ngin yo ban ruai ki kat tu ka ne ki jirwai na ka praise or worship team jong ka balang bat hadien jong kata ngin tang ye beteng ia ka wei pat ka jing shakri ka jongi ban yo sngau ia ka pule na ka tien ka jong blai ba ka jing duai nai wei ni ki rangba jong ka balang I master M bare kerpat ia ka praise worship bagan chiem ia ka benta jong ka sesien ban ba jong ne no phai ski I priang so bhai barok ki bala ban yo in ba jong ka channel ane ka por ka benta ban ngai ko blai phi kerteng ba thang ta mo jong Trai ban Nongpynim jong U JIsu Khrist da shisha aling iasnohkti lang ban rwai ka chorus ka number ba arpusan ka bo ngadon ki yeng chon ne aneng khampar nai ka ski ban ai bangin so thu ba kan ka perthai kam long ka yeng chon ne ka jongi re ka yeng chon ne ka jongi ka long ba neng ban ngin kerpa bo Tran kan mau ngi pangila ban don le madu hak ta ka hima ba pernai ka jong Ngadon ki yeng chong ne haneng kampur na ya kasngi Ngadon ki yeng chong ne haneng kampur na ya kasngi
ngadon gieng song ne haneng kampernaya kasngi chalendet king o atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga chalendet king o ngap yang U JIsu Nongpynim tup yang pia u ngap yang U JIsu Nongpynim tup yang pia u ngap yang U JIsu Nongpynim tup yang pia u chalendet king o atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga chalendet king o atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga atrai atu kan mau yanga chalendet king o aling iasnohkti lang marwei dan rympei sispa prapuwe kabong kadon gawa badap the snam lamit na Calvary bata shisha kangin khot ngin li kadon gawa badap nasnam lami na Calvary kinong popki batung hitam hakakin khot kinli kadon kawa badap dasnam lami na Calvary kinong popki batung hitam hakakin khot kinli hakakin khot kinli hakakin khot kinli kinong popki batung hitam hakakin khot kinli unong kam sngewbha sudin nashem kanikawa batu ngit kum mau on plum khut par haka on plum khut par haka on plum khut par batu ngit kum mau on plum khut par haka blen nam ta ko burom jong amen Schwabangin duwangin puli ka tu ni ki bentana khting ka jong blai balam syam ni kitab Genesis kelonong menengkong de khot aru pra bat aru kendai ba kumjuro na kitab Sam ba pra kita khot nriu nyo bat pra khten ki bong kumni ublai la kurkuru yaki bat ublai long haki toda rangka bat tu da nangroi bat tu pendap yo khendau bat tu pendam ngon yaka bat tu sensyar lor ki dokha ga duriau
palor ki simbeneng berhalor ki kenjaba yum baro papar halor ka kendau ublei ulong ro hakmi ngalaya pi banlong ke jingbam yo jur baro ubapmi sembai badon halor ka khamak kendau baro ba yo ding baro badon haladi usok jung ding ubapmi sembai melapolong gi u ban yok jing sanchar halor ke jing le ki ti jong mi melabu ye baro apa keslajar jungu ya gelang berot mergi masih baro mergi menak klau ro ki simbeneng begedoka ka kendau ka kaduriau ya ki ru bayat ya lenti kaduriau tengini doai au blei bok pa jungi bahabning Tuan men aingu imi Trai im tang ni kapor ke bak kodor ke bami ayengi bagi la ban ye don kum ni Trai po na ke ying ke bak kentang ke jumi wat la kalong ke bat thli menta na ki dau jong nu nyang klam nyang jing pang COVID-19 kum ta bleng aingu imi ba lamba ke jing stak jing champang be lam jing ko Trai bangi duai me ben kerku ye ni ku ben kentang ye ni kapor Trai ben tap yingi be don ke ni kapor ke snam ko jome beri dua ablay na gamanta kito ki pralog prabangi jungi baro ki bapet jingan ni program kan ni por lambagi internet Trai ba me men kita yaki ru men pengentang yaki wei men tak pikir ka snam ko jumi Trai ba ki la bandon hagi kamera ki jungki ki jingki stem jungki kelenti ki sing yai ki jungki haji ka Trai ki jungki baro ko ba men ba ki ru kin jaban man ya ka ju Trai ka jeng pen ya ka bor ka jumi bagi jindon kat ke jumi kembang ngiru ke badan pok ke jumi ngi mat ke saya ke jingalam ke jumi sembuh khoi jumi Trai ki doan dengan banta jong kita baro kiba ye gendu ba mat ke jinge ke jing sitam da ka dau jong ni khlam Trai kiba dan ke jing tia pang jong ki ngi doan ya ble duk ta ki da kti ko jem snam jome to pang khia ye ki bat ya kito kiba mat ke jing ngosi ru able men pentingan ki do men sembuh khoi jumi ni dua ru au belemin pelat je ni ri jungi na kan nyang jing pang Tra men penduk pendam yu sis nan Trai dengan ri ke jungi na ka ri India hi baro ni porte hi paro ko wei Trai ko da khnang ku Trai pa si sin gi yo Trai ya ka ban mani ban sikilai lo ya mi Trai ban agi jing ke jumi Trai da bukti ke baro extincti blai ke jumi na mangi tap long blai bron bor bam dan ke eru ka ba amla khaman ke jumi Trai ko mani po Trai ke ni singi ru ik mau kerpang ini kasih kum environment Sunday ko Trai tum tak mo ting ke jeme pan sngo hingi Trai ba yarap hingi ben sngo tho ba me la ai hingi Trai kum ki khon ke jeme ban long kum nong sanchar Trai ye ki halor jong ki ba jing thau ku jing polong ke jeme ke dan haksla jong ni ke partai Trai yarap hingi ben sngo tho ye ni ke jeng ba konstan ke ba kam ke kodor me bo khma jing naman somar ban sukher ke ben terbala polong sla jong ni ke partai Trai bangi tuaru ableh ni ko na mantau shakri jumi masa ai khobor halor kan ni Trai bangi lok ei bai gun yos ngeu ju kolong ke jiman to ke jing karku yang i ke bai yos ngeu ki Trai bangi yos ke jing syam sem sistem betamai ke jing bujungi halagi sngi por baro ko ba ngeu yangi na mangi dua ngi pan ke ni baro agar teng jisu Trai Nongpynim jungi amen ke para bangai ba iing ni sngongo yau blain daga bentai i masa embare ibeli alam ingi hagwa puli daga tien ke jong blain bat kum jo ru i praise worship ka bala ai ke jirwai ke bang ke batiang ti bara i ke minsem ke jongi haga jing shakri ke jongi haga ne ga pai sngi te ga ke por ni don ka wei pat ke benta jo ke jing shakri ke jongi yo blai ban lum i ke jing aingo pitep baka balang ka don sibun ki kam ke baka kadai banket laga long hapo laga jong ke balang bat haga jia dei syabar ki kam ke baga don ya ga jingkit khle namar kata ban ya lam ya ga balang bagan la ya ga ban ya chaprang ka syong haga ti jonga bat jong phe ki para baga ki bai ban ya no kloj syaga kam ka jong blai te kat bang idang lum yi jing aingo yan sngewbha ban kerpat yai doktor na ki labet renga ben ai ye jirwai ke ba kerpang hapdeng jongi
mi badon lut baro kun ublei ba koridor tam ukpa mi kloi ban i ka khet puram haneng bat mi kloi ban yar Milaka kum usim kisim dan jaka kum utrai tikim pensrim mi bating pnam jong kiba mi wan pen im ajing shi tamba krau ba mem day hak ban ba ajing ai ba pilatam shisha ba miwan ba ki pop ba kya jonga por nga kintan ya mi ba it yanga o a trai ba lei nga sa nar pnaya mi daki pop babun jonga nga pendeng kisha ya mi dajing mud bas niu jonga o ka play kas nam jong mi uba hok bat pa shida Henry mi ong kun nga map ya pi bat ya pi nga wan pen ajing ai ba pilatam shisha ba miwan ba ki pop ba kya jonga por nga kintan ya mi ba it yanga o a trai ba lei sat ki pop jonga mi dan baro Henry mi kam ken koryanga ajing ai ba pilatam shisha o atrai ngan ai sha mi lat na jing im jong ni dan kam ya mi hakis ngewbha kum kini ba perthei kalajan wai ni dan kam ya mi bangin long ru ka jing shai bangin ba ya ka ding pna ni dan kam ya me ba pertengin om pen sngewbha bakin iya me hangi ni dan
ka hadot no jong Nghe pen pau ye kajing sngongo naga bentai inaki lebet rengai balai ye kajirwai ke bakerpang ublei na ye pendon kam ye pi doktor naga bentai ka buram ke jong blei un ker khu ye pi ke kam ke jing trai ke jong pi un ker khu ye yeng ke sem ke jong pi de kana ka por ngi ni pen kantang ye ke ni ke jing ai ngo to ye dwai ngi ngo ye me atrai ublei bok pa jong i ba peneng namar ka ti ke bas bun ke jame kan rad ba me the kerhai ki long yeng ki long sem ki jongi me pendap mi penbiang ye ki jinon kam ki jongi ki kam ki jing trai ki ba me ker khu bangin yo ban trai balang ba jong ki ko trai ngi yo ye ka ne ka lat ye ka ni ki jing ai ban pen phai shame ko trai wala ki long tang khndian an rangit tep ko trai ba me men pen kentang ye ki ba shano shaka ba ka balang ka pen trai kam ye ki hang tang in yo I ka ti ka jong me in yo I ya ka buram ka jame trai ban na ya kan teu shaneng bat kham shajrong kar khu ya ka wei pa ka wei karam pe yang kistan ka bala ai ka kam ka jame kar khu I wei pe wei riu khot I bala no shin ka kam ka jame bat onai kar khu ki sngi ka bana wan ko trai ba ka jing kar khu badap biang ka jame in yo I bagi yeng ki sem ki jing I ka nang roi kar hai baga balang ka jame ka nang roi ki kam jong ka baro daga jingkar khu ke bagan jablai ke jong mi Trai ba ieng adwai raman ngoi snai ban ai hangi ya ka don not ke jong e ke bangi la ban ai shame ka balong ke jong mi bangi nang la ya ka ban ai ke jing shakri ke badai biang ya ka mon ke ba khot ke jong mi daga jing shakri ke bagan jaman sem ke jong e haga kerteng ke jong trai udang penem ba ye jing U JIsu Khrist ngi dwai amen. Dengan petang ya kajing shakri ke jong yo play shwa bangin yo sngow ya kaktian ke jong play lengba jong shakri yo trai irreverend lengskor ibadan ke bentaban ai ya kaktian ke jong play pedeng jong ya hagan ke sni ke bakerpang kay environment sunday bangin yo sngow ya kaktian ke jong play bakan ya lam ya kajing ber cimper khat jong bangin sngow thu ya ka jing kordor jong ka ne ka maryang bat ya ka jing kordor jong ka jing shakri ka jong I yaw blai te shwa bangin yo sngow ya ka tien ka jong blai in yar wai shwa ka jing wai ka ba sau spa sau pulai ka jing wai ka ba sau spa sau pulai Tu ya lam ya ngi ko ken rat kat bangi dang ya chaprang hakilenti ebat kelan ki bangi ya kendulang Kia leka dobat mensim mentaidlah si bechun Ki jing penshoy jong ka pertei Ki pendabda jing bom Kum nun yaki ba jeliu hi kai trai ti ngan snow klan haki jing at pelung jom ki
ngan shem ka jing le ran ai ngan komit shakilomba ki badon sha shiliang wa ai ngan bat ka tiga jong me haki ko Trai baba kajung kublai pi barolang kibi page yakanika YouTube channel jong Balang Presbyterian Pohkseh kumni habangila ngin shakri oblay lingba kani ka klip mat kajung kublai kajong ai pi barolang kade haka kerteng kaba don bartam kaba thiang tam kajong napnim jungi U JIsu Khrist di kembalapan pau kaba stang menne kani di kesing kaba kerpang ya kaba dan kemudian rakhi ya kani environment Sunday bar ka khopor jongar kante habide kani ka bentahi kaba ngin sia pej habide kani ka environment kajongi bar kani ka bentah na ka ktin kajong oblay ya kaba na potion nongrem na ktin kajong oblay kade nakashithi kajong upol shikin nong room kalanong kapapra kita khot arpo arpulai arpusaw bat arpusan ibu ongkum ni namar ngitip pagajing pelong baro kawe kia ot lang bat kia sokon lang hado mentah bat umtang kata handre mangiru kibadon kisok ningkong jong mensim wat mangihi ken ngi ot sat hapo yaladehi takba apkmi her ya kajing tingkhon kabalong kajing spa ya kamet jongi namar ha kajing kermen lapan yengi henry kajing kermen ya kaba yoi kamlong kajing kermen namar ya kata ba unu nuru uyoi kumno ukermen pat ya kata henry lada ni kermen ya kata kabangim yoi tidak kaba yaisha ngikmi lenti ya kata ublen kurku grejing pule nakaktin kajang u mat kanika benta ya kabang ni puson lang hakan ni ka klip mat ling ba kanika benta naktin kajang uble kande ki lightly ki benta kabaning kong an kren ya kani ka environment ka sabar kani ka maryang ka jongi kabalong ka yeng ka jongi ka jakasa ka jongi ka shipor hakani ka slapar thai bat ka benta ka arpat an kren ka environment hapo jongi ka environment ka bakan jaman sim ka badon hapo jongi bat ka benta ka balai ka khaddo an kren ka jing kermen ka ba ubleng la kolar hi leng ba khon jong u JIsu Khrist to ne passion ka mat ka bening kong jong kani ka benta ka environment ka ba sabar ka to khot ka ba arpholai ya ka bangala pule mentan tela dangi pule ka ktien ka jong uble ka kitab Genesis ke thu sangi baune uble jongi ubolong uble nongbo nong thau ula shu hukum marki ke baro kala jalong kita ke jing thau jing penlong hakani ka perthai ka jongi mar ka bible ka yatho kini ki how ka met beneng environment ek ba mangiru ngisa kade ka jing thau ka jing penlong ka jong uble ingi kum khun ben reu ba shong ba sa hakani ka sla perthai lem ba kimrat kimreng ideng ki siet ki sentiu ki skut ki de jing penlong hi ba phalla jong uble palangi pule kitab Genesis ngi i bahadin ba uble ulade ban shna ban thau badan penlong ini ki baro
ula ong ba kilalong kita kibabah bala dangi pet hakaba meningkong ki kibet kibyang kibet kirenti namar kata original plan kajong boleh kalong perfect kalong balance klaim kono kajing duna ne kajing thau bria rangi pet pat hang ka benta na kitab Genesis kalong basausi bau Adam mat ke em kibalong kita gibre ke beningkong ya bau boleh la thau korpang hakani ka slapar thai kila ringkang hukum hakani ka kper Eden kabalalong ka paradise hi hakatu ko por baka Bible ke thu baka pop kalawan syakani ka perthai bakani ka pop pat kala pendukut no ya kajing ya dai ka bajan ka jong khun pen riu bat ublei hi bat kumjuru kani kala kata kajing ya dai ka bajan hi jong khun pen riu bat ila ka jong kamariang bat kani ka pop kalawan ra ya kata kajing bambet kajing bambiang kata kajing deko ka imbalance ka bang manging yu i hakani ka perthai ka jong i environment ka jong i kani ecosystem ka jong i ya ka bang mangimla ban len habang ipet sharum bat shaneng ban yu iru bakani ka pop ka balawan syaka perthai kala penmi ya kita ki belong ki jing snew ki bawanja hak history jong ka perthai na ka puat syaka pat ban yu iru igini ki jing shitam ki jing ele hi kadena ka daw jong ka pop ka balawan hakani kasla perthai ka jongi tilan ngi puli ya ka Bible hi ka yathu ba ki long kat kum ka jing penyat ka jong oblei hi Henry kan ka jing batai science pat ka belong persha ba ka behikai ya kita ki belong ki jong kan ka perthai ki batai ba umdan uta oblei ubolong nongbo nong thau umdan belai bakini ki jingja ki jing penlong ini ki jing thau ki badan menta ki dei hi ki bami klem ka jing thau ki jong oblei banamar kata ngiu i ba ka science hi rengka ki theory ki jong ka kini ki theory habire ba evolution ngi yo i kidan shibon kita ka jing runa ki jing bambiang bar ki jing bam shisha pan ngiu i bau ne ubriu hi ubam ngej belai ula penjat penmong penmensau penpraru yang dengan mariang ka jongi ban ngiu i menta ha ka jekran ka jongi ya ka jing ka mariang ka jongi kita ki environmental issues ya ba mangi ngiakran ngiatai ngiu i haki news pa kumta ter amar ngiu i bagine ta shisha kilalong kita geding pengkiang ya karoi kapar kabha kamiat hakani kasla perthai amar ubriu da shisha ulapan sneu ulapan jabo ya kan kal air ka khandau ka duriau mat kumta ter hi barang i bauniu khun ban riu haka pop ka jong u haka jing lalot ka jong u haka jing ko abor ka jong u ula lusha ula khura ula berbi baru ula penjat pensneu ni perthai hado kata-kata ula dangi pedru keleng saudang ini ki marat ki mereng ki sentiu ki skut ki ba itanat bha ki bang jing thau ki kerpang ka jong oblei kila do jatna kila long extinct nakani ka perthai namar ubriu hi ban ngi i ba hakani ka jing yabe jongka globalization ene ka banta kabala pensneu haka jing od iki dieng kiset haka jing ti iki mar apok khandau ka jing shna ba ka jing te haki babon rukam hakani ka sla perthai kane kala pensneu da shisha yakani ka perthai ka jongi kini kitedam na kali ka jongi kitedam na karkhana ila penjabo ini kal ere ka mangi ngiring mensem bat kom jo ya kata how shate kam baga batai ka science ru bakani ozone layer ka jongi kalape namar
kita kil erbi ki bami nangihi tiladang ipet ru kaleng saudong keperthai kani kamariang kajongi kala kasun pedeng kala bak hakitu kejaka ki baju kriat mensua kala shit bagi kejaka pa ki ba long ki ba shit bah kala kriat mentah mensua kami kani ka teori bagi ong ka teori jong ka global warming ba keperthai kala nang khlut hari mentah bari kala mi kani ka teori ba thamai bagi ong ka climate change kani ka jingkala ya ka ba ngimla shu ban batai kumno kalong mentah ban ngiu iru bagi ni kibai kejepin mi kejong ubrio kini ki chemicals ki dawai ki baper kini ki plastic kita ki non biodegradable substances bagi kita ki bor nuclear ki radioactive production ki ba ubrio upen mi hi kini kelapan sendio penjat bat penprah ya kene kamariang gajongi hakaba mlashu ban penbha do kumnoru mani em kane ka poru kane ka juk jang ke jingpang ke jing sitam ki bawan ban mi akaperthai nakabai ka por sakabai pat ni ju yakran ya kane ka jingpang ka pamanta ka pandemic ki donru kita ki epidemic ki donru kita kiwei ki jingpang ki blajuan hakane ka slaperthai nakabai ka por sakabai pat habagi breu ki snowlingo ki breu ki kali nangno kini ki jingpang ki wanja hatu ki shiwan hi kumto kum accident na donne dagi kanja breu ki vashna yakini ki khyang jingpang mar ki bapen sapriang yana ka parthai hi borok kawai man ngimla ban len manta magiri jang ka parthai ki pelut de ki phau million de ki phau billion pisa ka jongki man thaulat man shna yakini ki jaj jing sumar ini ki dawai ki vaccines ki immunizations khnang man la man sumar panyada ban pan koi pan khia ki brio ki badan kom kini ki jaj jingpang jisitom hakimet ka jongki handrei pat ha jing kerki baka jing yabe jong kapor kaparthai kamsim lala ban jubab ban sumar ya kita bapang basitom hakabagi briru hi dekin million kila demen klat no nakane slapar the kabala pen sngosi ban shayong ki babon hi hakabai dei man baki do no yakibi bathang ki jongki nakane kasla parthai mangimla ban len mangim hakane parthai kabamdan jing kermen hakabang yakli balai kalong komne balai kalong komte kibon satang kijing kali sudah handrei pat ngimla ban ai ningem don ru kita kejebab badai mengela ban yo ya kita ki jing penhun hakamen siem kajongi bat ladang ipet ru hi kaleng saudang ikini kijing ja manta hakane slapar the kini kijing ele kijing shitom bat kumta ter kini kishpen kan mau yangi barok lang bagani kade kaperthai sungi kaperthai kabatang shipor hi kaperthai kabamdan jingkan men bagani kaperthai kabanum la hi ban yarap ingi hakin gijing ikabamangi nyamat mentah bagani kaperthai kabalong kanong ri nong sumar kanong yada kanong aibam id yangi ka ut mentah hakine kijing ele hakini kijing sham hakini kijing ja namar idai mangihi kibala pen mensau bat pen mong yaka takadau ladang ipet hakini ka benta na khtin ka jong ble hakini ka dekhot ka arphar upor luang ngatip namar bakat ka jing penlong ka jong uble baro lang kita ka jing thau ka jong uble kia ot lang baka ta jing ut hakita jing kalong thik kum katu kabadon ha kajing
su khun kum ka to ko brio ka ba dan ka jing pang jing sitom ka jong ka hashwa ban kha khun hakaba kayam ka ut kum no man lat no nakata ka jing sham ka jong ka ban yu man ta ba omla shu ban pen bha yak kabala jot yak kabala pra hakan ni ka sla par thai ka jongi mar ke hi kilong irreversible ten mar kata kita ka jing thau jing pelong ka jong oble kan ka creation hi ka jong oble ti ut man ta da kata ka jing ut ka ba so si ka jing ut hi ka bam don jing kerman to kamat ka ba ar ka environment hapo jongi kata environment ka belong ka environment ka bakan jaman sim hapo jongi nak tu ka khot ka ba ar phulai tila ngi pule ni ka khot ka ba ar phulai upol ong ba tang ba ka jing pelong ka jong blei ka ut henre mangi ruhi di bakan thup yanga bat yapi ngiru ngia ut halakas ngi bakata ka jing ut ka jongi kadai namar mangyamat di kita ka jing syam hapo ka mensiam ka jongi bat kani ka banta ting ka jong blei pan kan mau ngiru ya ba blei la da man siu spa ma khun jong u JIsu Khrist angai ba baro nangi hi ngia ut hapo jongi ngia ut namar ngi so thu bakana ka parthai kadai ka parthai ka patang shipor ban ngi ko man laj no nakane ka parthai sngi ka jongi bat mangini shampat bat ya lau jong unong penem bola kula rengi ya ketika iki babha ki ban sawanja andala kutna ka jing ka jongi nakane ka sla parthai dan apring jongi ki be ut halaka jong ka mensiam namar ka jing ele ka jing pang jing sitam ka jing dok ka jing kerdo ya ka bang yamat siang sisam bat komju halaka jong ka jing em ban ngia ut namar ngi so thu ba amdan nakawai pat kalat ka bala ni rap pingi hakini ki apot jong ka jing em ka jongi bat hakane ka banta kum ki banget anget ngia ut halaka sungi namar ngi kwa na ban poi syata ka banta syakata ka jing ting khun ka jong oble mangin long shisha ka ki khun ka jong oble ngin yor ka jing siu spa ka jing pelat nana ka met ka jongi kana ka met ka bapop ka met ka batang shipor pan ngia ap kumne ngia ap khmi ya kata ka babha ka ban sawan ni ka ba oble ula kolar manta jonga bat jongphi apostol Paul hakini gawi pat ka banta khti ka jong ka baar shikinong koren kalanong ka basan kada khali banding ka baar u angum ne naman ngi tips kem balada an liet no ya ka yeng jongi ka ba ha ka khando kani ka yeng trep kan ngidan ka jingtai na oble ka yeng bala thau bom da ki khti ka bom jukut haki beneng shisha ni ot sat hakani bangi da kwa hir ban pen phong halor da yeng song ne jongi ka ba na beneng marupol ba thoi ni ka banta hakan ka shithi shikenong koren upol song thu baunu unum unum sa junam hakan ni ka sla parthe bat kumu banget kumu ta bala pen khre ka jing em bam jukut leng bau JIsu Khrist uru uut namaru kwa ita ka jaka ba khamba bat ban poino hang ta hi bat ban yelong hi parau jong unong pen em ha ba ble ula kular ba kita ki again sa jano sa kutno ba sa thau pa ita ka jing thau ka ba thamai hi ya ba ble ula kular lingba ka ktien ka jong u mari ki banget ki jong u to ka banta ka balai bat ka ba khatu ka jing kermen ka ba pen em mingi na gitu kita khot ka ba arfu saw bat ka ba arfu san bala ringi pule hakini ki banta na ktien ka jong ble ya ka bangla pule mene ki kren ya ka to ka banta ba de tang ha ble hi mengila ban mat bat ban shem
ya kata jengkermen jong jeng im kata jengkermen kembala thok ni kabala ban pen im yegi kata jengkermen kamdei kata ya kabang lala ban yoi lupa kada jengkermen ya kaba ngimpala ban yoi daki kemar bukan zaman sim ke jongi Henry nyaban sungai bahkan ke jengkermen kadon but haba nyap kami hakata ke jengkermen ru nyaban yaisha lanu bakata kapor kan wanja barang ipe yang banta kabakran Jepang ke jengkermen kabasisha kakran ita ke jengkermen kaban sawan Kajangan ASEAN hi kajong U JIsu Khrist. Mar kajangan ASEAN kajong U JIsu Khrist kan ni kan salong kata kabanta. Kaban pentingan yang baripi. Kaban pentingan kaban tahu thamai. Ya kan ni kepertai makan dengan mariang kajongi. Maladangi pulih ha ka kitab jingpen pau. Kalenong kaba arpuai. Kita khot ter kom tu. Latho ak Bible bah jangan ASEAN ka jangan JIsu Khrist hi unsa thau eta ka beneng ka bathamai ka khandau ka bathamai ka Jerusalem ka bathamai mat kita ke ban longpat ke ba khambha bani kini ke badon menta aba boleh lakular hi ba unsa pen thamai unsa resto unsa pen kala unsa reverse part kita ki ai syakata ka jing penlong kum ka baningkong Berkat no kanlong basut tenat dalawan kata kapor bamanga bat mapi ngin salong kita kenong song snong hakata kabau blay ulakular angin ne junom hi walau jong ukanrat kata kajaka kabau blay ulakular namta jonga majong pi hi kade kita kajaka hakaba ngin mat su kita kejing le jong kejing em ngin mat su kita kejing hakane kaperthai ngin mikran su kita Kejeng penwit kejeng pentut hakan ni keselapar thai makata kada ke jaka ya kabau blehi ulat kular on thau thamai ngi malarangi pule ya kan ke banta ka bakhaddo na khatin ka jong ble kalong ke banta ka sutnat ba ka ba ai ngi ya ka jeng kermen ya kata ka ban sawan larangi pule kitab jeng penpa kalong ba arfoi khat basa ko ongkom ni te uble usanyat no kejeng ja omat baro na ki khamat jongki maka jingyap kadam longshu lumne kajing sosi lumne kajing yam lumne kajing pang kadam longshu kita ki bamben shwa ki lalet no kani di kajing kermen basisha nagmanta jonga ba jongphi kajing kermen jong kani ka perthai kajing penlong hi kajong ublei paro bahakani ka bakut jengni ki baro kabakur ke jangan ASEAN ke jangan JIsu Khrist hi kita ke selang thamai bagi kita gi berim kin sado no oblen kor khu ngi lang ban khu bor na khtien ke jong oblei kumne bangira khing ni ke sing bakar pang ka environment Sunday to in duai ba oblei ona jing start ngi kumno mangin ri ngin sumar ngin le khoi hakan ni ke mariang Kani ka perthai ka jongi ka basabar. At kum juru hakatak environment ka bakan jamin sim. Inang ay pen kre. Ya ka embam jukot hi. In pentik na no menta. Makum ne bang yamat ikini ka jing pang jisitam kini ka jing Kini ka jing penwet menta kani ka sla perthai lingba. Kini ka jing pang jing sitam bakum ta ter. Tung nam do jikermen. In upkermen hi tang ha ublei. Mari tang ublei hi bola menirap ini, mereka mau beli ulah kolar, bangin, kami tang uhi, ulah kolar, on kurku, on saya lampat ini, syakta cakap kambahi, kapalong kebeneng, bandang lakut no kejem kejongi, dengan keselapar teh, in saya kendo mark mat, ban lojong ukon rat ujongi, ban hang tahi, ngin ya sabat junom, ublen kurku. Mana khatin ka jong na banta borong ka jong blai amen ina phashu blai ka jing dwai ko pa jing bahab neng nya ngo eme ni ko bo na khatin ka jong ma to ko khu ni ka banta baro ek ba mangi ali osngo ko trai pandai ka bon musem ko jong ma bakin long jing ba ka bakan jaman sim
ke bante ke im ke jongi bangin khamjan shabe bangila ban shakri me haki por baro irap ngi kotra padeng ngi jing shem ke jing im ngin wan ngin pai tang shame hi inap kermen tang hame hi pada rap ngi bangila man shakri ru me man lakas ngi haga jing im ke jongi na ban ta ke boram ke jong me hi ban ngi pan ikini baro kerteng ke jong Nongpynim jingi U JIsu Khrist. Amen. Ngis anyo shibore yau blai na kabanta wala penon kam yau jong shakri irreverend eling score yau sam ika kubor ika tien ke jong blai ban ngai ba baro pi ke bio snow ika tien ke jong blai ka ne ka no phai ski ke sngi ke ba kerpang ke sngi ke ba kraw ke jong trai kan da yo rung ha ki donot ke jing per khat ke jong pi bat bangin tip nang ni shakamat ban pendon kam ya ka ne ka maryang ke jongi ban pendon kam ya kan jingbot ke jing pakhat ke donot ke jangi ban pen thamai kham tam ke jing shakri yau blai u blai un ker khu ila jong shakri bla ai ke ne khu bor ban yai pendon kam ti na ka benta ka buram ke jong blai ba hang no ha ka bau blai bu ya pi pastor in yo i ba hang ta ya ka ti ke ba don bor ke jong trai an na yai kan tiu shaneng bat kham sejrong ngine poi shaka wai no jo ke jing shakri ke jong yau blai da ke bingir wai lang ke jing wai ke ban riu spa lai bu pra bada den jong ke jing wai gan kerpat sisen pan ye reverend eling score ben pelat yangi da ke jing ker khu pen wai Apo ki jing jong me ngia kwa Trai ban shong tu pendap ka dono jongi kun ki jong me iing long jing sub jong me jing sub jong me jing sub jong me halakas ngiru tu Hakabawai na tu ai ke jing ai ke tak pendak perhai ke jong JIsu Khrist lam jing ba jong plek kapak ba phala ga mamayan rengkat pe slok jing pentengan jing penhun ke jong mun se ma khu jong ble kini ke jong kun bot ban ngi we pi we lam ki bangai tu ke lang slak perthai na dum ta shata bam jikur ruhi amen.